Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. Bang Jing Thầu, cái này suy vậy. Suy vậy này. Sản phạ vậy mà. Sản phạ vậy không? Bây giờ xem. Sát đấy. Kan udah kali shoot lah ya, tadi heran. Cek dulu sini. Nanti iklan mana? Nanti iklan nanti. Kariwar Development Organization ha ka South Kuala Lingkod Arajar Hulai kala IT ta jing tho aki board penya joka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited Shillong da ka ba aipor tang hapo laiposngi bakan batha ya ka ARSS and RSS Infrazone ka ba pentre ya ka surok tulian hado nyomer terter sedok dauki ha ka jingshna penhe ya ka surok Shillong dauki. Hakador khas baka sengkal IT syaka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited kala kado baka jingjot yang surong kala long syaba palat liam nadu kasnong punus later ter syado kasnong pongtung kat hadu baka labu jing ikipat ba hakalet kawan bat kumju ru hakara karong namar ba ngilayo shibon ki complain na kipat ba bat na kalyang kaseng chungiru nya lek ban curip nadu na penursla syado spo dauki tamabil tengila syem sisya ba kini surok kilong ke ba ki bombit syu ban yat ban yang ki kali khamtam ki kali red bat ki two wheelers ki ba la bo sibon ki ching ka bede ba kali kawan kalawan ra ru sibon ka ching dheng kali ka bra ki kenta ka bala pensakut blok ya kinong lek kinong wan khamtam ya kinong yo kinong hat bat khamtam ru kala kata ya ka lek kawan chung kitu kibre badan hapreng kicing pang jeng stom tena kalyang kaseng chungi ngimla ban syong thia thai ngim chula ban syuklik ti ban syupet tang kikmat tena kalyang kaseng ngilawan ban ya kendo ban bo ru da kacing ucor da kacing tho ban request ya ka NHIDCL bahkan wan ban inspection no sasisen ban le no ikini ki repairing hamtam kitu ki pot sol lani kita ki thleu ki bala ima hadu kata ki bakta ya kayat kayang chungki kaliret bat ki kali he rukum chu ki bala wan ra sibon ki ching dheng kali hak bede ba kali kawan chung pai ba chung tika thain riwar bakan ni kata om tang yengi ki basa tika thain riwar hanre hak state hibro kawai bat hakari India hibro kawai namar ba tika chakash thi kade ka tourism destination mo ka ba baro ki breu ki wan ban wan petkai ban wan syongkai ban wan penpongat cabieng te nakaleng chungi ngisngau bakaneru kala kata sibon ya ka business chung kitu ki local people ki ba kibre ki basa hangthi nakamta bakin imbat kamai chakpo namar bon ki tourist kila sange no kurkomwan namar ba kachinglong ba kaching sniu palat chung kani ka surong te nakaleng kaseng kala ikendo menta kasngi ka arfu sautaring but ex-tip director Verma bat ngilayo bani kren sibon kicing habiade bakanika surong bat ngilayo ru kacing kular ka assurance na Burma ex-tip director habiade bakanika kicing ucor chung kaseng yakithe ki surong nadu melem hadu dauki kiblas new hadu kata baka assurance kablayo hina kanika office ngilayo ba ulaong hangi ba ulai ka assurance ba mentalai sngi sosngi le no ka assessment ya ka tendar ka bathmai bar on khot no igni tendar ka bathmai bar ula kularu ba hapo ka arpho tarik chung u feb onta arpho lai ba on khot no ya ka new tendar ka bede ban pendep ya ketika repairing chung ka surong bar la airu kicing kular bala da kumno how benai balai how much on pendep no e baro ki repairing ki bede bat ka chingsni palat chung ketika surong khamtam haktu ki ba kebakta ikayat kayang nadu meliam hadu dauki balai yang ke cingkular kabaon sependep no ikini ki repairing hau benai balai te nakaliang kaseng ru ngila ya kren ru hakabede bat ka black topping kaba don ki surok national highway mentak belale da ke ARSS company bat ka infrasun
kidon ki caka ki baladep ha kisnong ki thau ki baladep sebanle tangka block topping te halor kaniru ilai krenchai ba nakaliang ka company ka de banle no kini block topping knang ba kanum kta ya ka koit ka khya chung ki pai ba no snong kham tam kitu ki snong kinong snong ki ba syong harut chung kitu ki surok ki bla ladep ban siang kitu ki mauria te nakaliang chung ka company ru ka nakaliang chung ka NHIDCL agency kala kularu bahkan saphano ikitu company bahkan maramot no mardor ka pe bat ka ban siang no ikitu black topping lakumno kan sedang hau benai match te bat ka jing request nakaliang NHIDCL kalong ba namar ba menta ka ka election te ka don kam nakaliang chung police department no kin don bentalang hang the nakabanta ban penyaj baik ya kayat kayang chung kali teki la airu ka assuran ba nakaleng chung executive director ni kenduk mardor no bad chief secretary halor kanika banta bad ban ni kenduk ru bad DC ban ni penbej halor kanika ching penbang ka force ban sedang no ya kanika black topping hang thiap nadu na penusla ter hadu pongtung te ban nakaleng kaseng chung ru ngi la ya krenchai ba kathi kecingking doki yang thir kula don kam bangin yo no e new construction ni kecingking namar ba ngi ba menta kathi kecingking ru kadai ka bala up cing ma bha te nakaliang kaseng cungi la kantui kene company ba ya kene ka agency bahkan written dar no ya kene kecingking ka batmai te nakaliang ka NHIDCL kala ai kecingkular yangi ba ngini sya menta spor hadu benai Feb arpo tarik shaneng sedang no kambat on pendep hau benai match chu ha bedai pat kacingya chung kitrok be overload halor kati kacingking omngot ani kata kacingking doki ke baki ong kaba ha kacing sisa ka notification chung ka government club nadu archer khandai kala bo ya ka notification ba kitrok ki bakit ya kitu ki boulder stone lani ki limestone kila ban ket tang hapo ka khandai metric ton te hakat kum ke jingjurup chung ka seng ngilap ban ngisem ba sibon teli ki trok da ki spa teli ki trok ki yai hang the ki de ki bakit overload ki bala palat ya ka khandai metric ton kata kala palat hadu kidan ki bakit do khat saw khat san badon ru ki bakit do arpho ton te kane ka cingkit overload cingki ka kala ban kata e kathe ka cinglong chung kecingking kane kecingking kala ban klem hakano kapor tena kaleng kaseng chungi ngi sungudon ke cingkit kle ba yole se kan kut hakano kapor kathe kecingking mo ke cingdu nong ka cingcincar ka ap yangi ki parathan ki basyong basa sithi sepo riwar tingi na kaleng chungi hi ngi lawan bana banle ke inspection hang thipo chingking doki ngiyo i bang ngisem ba omdei tamba kikit ik overload hendra ngiyo iru balai sautli ki trok ki ya sisnya yak te chingking hak chingsya ki de ban yat kawei haden saap andala pas kawei ban sayat bang sakawei hendeng ke cingsiam ke cingi badan ru baik sisnya ki ya lai tli sautli kani ka ap cingma ya ka the ke cinglong ke cingman chung the ke cingking doki tena kaleng ka seng chungi nyimla ban syong klik ti tengila Pak dak city complain sya deputy commissioner baun simkhya halor kani ka banta na ka banta ban lek ka surprise checking hakano ka por khnang ban lap ikching sya ban na kaleng DC na kaleng DC menen ga sing la yo ban shong meeting ban pansngawi kini kiching ka ba ka thi ka chingking dauki hang thi kaya kendo ten nakaleng yung disiru la ai ka assurance yangi ba unle ikani ka banta ba one ban le ke inspection halak ni banta ban pha ya kinu ki staff ki badai hak thika liang ba dia kini ka kamru ngila ai copy lang sya ki commissioner of transport ngila ai copy lang ru sya SP but ngila ai copy ru sya SDO chung ka penusah civil solution khnang bakinya take response halor kanika cing ba kacing kendo chong kanika cingking doki ka ba la canculor hadu mentakis ngi tena kaleng cungi hika seng ngi don kata ka consent ka ba ngi hap ban
pikir bahai ketika cingking namar ba dei tang the kawe ke cingking ka ba dei kalanti lek kalanti wan jong ki parathan bat kumcu ru ya ki tourist ki bawan nak leng sodong ka perthei te nak ta ka daw ngi sim khyai kan ki cingking bala da kuno kumno ki tu ki kali ki kimdei shu ban kit overload henry ki dei ban kit kat kum bala bo ka notification jong sarkar kata khandai ton mo barkin lej ru kawai haden kawai om dei bakin ya chi snya namar ba lada cha bat kut ketik cingking kum kren byang sa si sen nang nong in ya lada cha ni bala wan kaluyur watang ban syong da kaleng ru kamlong nama ladang syong kaleng ka kala ban kit spo Bangladesh ten na kata kadaw kadai tang ka thehi kawai kalat kalanti ka bangila ban yai benjeng ten na kata kadaw ngi kan turu ikitu ki parathan lani ki parabri nyutrap ki ba kamai ka chi sya ketika than pun ursla ki ba kit ikitu ki boulder stone baki kiru kin sngau donlem kata ka men sem sngau khya halor kan ki banta namar ngi don tang ka thehi kawai kalanti ba kiru ki dei ban ko ngo ya ka ekan kishen ka ba ka komen kalabo khandai metrik ton ten na kaleng ka seng chungi ngi sngoban ai khublei shibon ki yo deputy commissioner ba la shimkhya halor kan ki banta ba la ai ka assuran ngi ban late inspection halor kan ka complain ka bangi ngi la ai sa kawe ke issue ka bangi na ka seng reward development organization ha ka khat praterik ubanai menengkong archar fulai ngila lej ban curip halor ka the ka weight bridge ka kata ka badan hapo erbomon te hak jingli curip chung ka seng ngila lap bat ngila syam ye ke jing shisha ba bon hi ke kali kemrung na kata habangi kali na ki driver balai ba phimrung ki ong bangi ngila yo lapai wat ye ka slip jing thau ye ta ka slip kata dan ka slip weight bridge ka ba la issue na ka the ka weight bridge ka badan hapo erbamon te ka ega bopan ngol ngo ingi ka seng kalong balai tang ka kali ru kampat pas na ka weight bridge henrei kila issue ya ka slip kata bar bangi wat bangi pej ya ketika slip kata barok slip kita kata kala issue hakacu ka measurement kata ngiyo iba ki issue nda kacu ka measurement kata kalong pra hajar tam mutang pra metric ton barok ki kali hadu nrus pa nyu spa teliki yo beda kacu kucing tau tekene ka ba penlengo ingi kalong balai ba bakane ka kata bakam sim hai kan kecing thau namar ba kecing bo ikene kata umdei baka ong naka iki kadaw kecing bo ikene ga weight bridge kalong ba ban thau ye ki kali ki bayat nang tu ki bakit boulder stone bak ngin bakin tip bakat uton kini kitrok kin kit namar ba ka ap chingmai ketik cingking doki namar sarkar ko buk nang thi kata kalong ban thau bakitu kitrok kimdei ban kit palat ya ka khandai metric ton hendai kat kum cing syam hi ka seng cungi ngi syam ba baro kitrok kit overload ten nakaleng cungi ngi pensngau ya kithi kitrai kata bat nakaleng ka department ka ba dei ban pej ban thau ban wa ketika weight bridge khamtam ka transport department bahkan simkhya lor kene banta bahkan lej ki inspection bahkan wad ki cing sisa banang ne syakmat bakim dei shu ban kit palat pot ya ka khandai metrik ton bat kitu ki weight bridge su ki dei ban issue kat kum bakit kitu kitrok om dei bikin ai be da ka chu exact ka tu kicing thau ka nio i ba ka tu kicing thau ka kalong bala de shu fix pa tengi ngim kwa bahkan long tam namar bangi very concern ya ketika cingking doki ban ngim kwa hiru ba kithi ki kata hang the ken le illegal ban ngisyam shu ru ba katkum ka complain ka bangiyo na kitu ki driver ba kit boulder stone hang the baki ong ba ka chaka ba kata kan sim sispa san pho ko kali henry ki sim san spa ka kali te kani kala penlengo bat kala pensyayong ngi ka seng balai ki sim hadu san spa namar ka dor ki blabu dekat department la government kalong be sispa san pho ko trok te ngi na kaleng chungi ngi la ai kini ching tho complain cha dc ba sim kya halor kini ka banta bat ka syong sa ka bor ka authority ki banalor banle kini ki aka baro khanang ban yaj be renti kini ki kam hak bede ba ketika kata hak bede ba ka surok kelanti ke sengkeng hak bede ba ka cinglong cingman chung ketika cingkeng te khuble shibon na kaleng ka seng chungi ngi kentucur ki paj ba ki ba syong basa ketika thain waru bakin long ki ba pej ngor ba bakin ailang ka cingi trelang bala de ki lap ikinu ki kali lane ki driver ki ba yaj ki ba yeng ki ba long illegal kiru ki don ka bor bakin bat bakin ai ki cingtip se ka seng bat khamtam bakin ai ki cingtip se SDO jang ka punusal subscription bat si ki department ki authority ki bahalor